Kani ga dega Darshan Meghalaya, but ni priang snobhai pi baro, shagan ga tuk kubor mentah ka janmin. Pala shwa bangin pai shaki kubor ki babnya, ngin pet chwai ki mat bakongsan. Persya ka Awaken India Movement halor ka jingrung kerteng adhar ha Shillong. Ya soalang u MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum ha ka jingeki Persya. Pembenau Deputy Commissioner ke Ribhoi u Abhilash Baranwal ya ke Senjam ke Bakrau ban pensuk ya ke jing ai sernot sngika bat sngiap na ke benta ki nongshong shnong. Rakhe ke Meghalaya ya ke jing dap shiphouse nem jong ke Pradhan Mantri Mudra Yojana kiu shaprang halor ke rukom airam. Bat yashin menta palat chispa sapu langut ki kena ha ke Inter School Badminton Championship Arjar Arpusan ka bakhat pra ha kyang nangba indoor stadium ka bahadong misni. Ki khubor ki babnya. Ka Awaken India Movement ha ke sngi balang kala penlong ya ke jinga ki patba ha nongba Shillong ban penpau ya ke jing persya ka bajur ya ke ka baki keno ba ka dei ke jing penbor ban penrung kerteng adhar. Katai ke jingya ki kala long hakmat umot jong uwo kiang nangba Hajan Civil Hospital Shillong. Hakabala kering de kispa angut ki nong menta na keleng ke jela. Haba ajing kren haga ne ke jingya lang u president ka AIM uba banshai lang marbanyang uloong ba ka riti sensyar jong ka ri India ka penskem ya ka hok jong uway pa uway u nong shong shnong ban persya ya kanu ka rukom penbor. Te kumta la kentu ya ki patba bakin yang scam bat ban persya ya kum kini ki jingle. Habayas nok tilang hagane ka jinga ki u MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum ula banjur ba omday ban penbor ya no ru ya ka jing penrung kerteng adhar la ka long haki school ni college. Kini kinong ya ki hadin kilai persyang ban ya cha secretariat Henry la pensange no da ki board district bar ki pulen. Yang persa ada dalam kino bawara ban persang ini ban penbor. Right against exploitation. Ada bawang lupa ini penginyang. Penginyang bani kon persa ini kapenta. Ngimdai pan island. Ngimdai pan island ayai ruam. Ban mentara ni sakmat. Hasra bagi ayai berkhoi nginem pentrong kecing ekran. Si phone praya sel kecing ekran. Ka hok ka jonga ka jong ping wan apa ka ni jata. Ni wan ban pen ikon ibru ki bang malar ka recent char patba. Menta rapo school. Nani po college. Nani po hospital. Nani haruno ki penta. Lada kiong mahable adhar pali ki kejeng tuo. Wanum susam no bantu ko kejong pi. Tambah kita ki bangla banai kejeng tuo. Par kita ki bala ru banai kejeng tuo. Padai ban le pe ka adhar kamle adhar nomla banio. Maki ki hapan sim ya kejeng ki clear. Ha ke Senjam ka Bokongsan ban penyajan ya ke Sensyar khadar bat ki nongshong shnong u Deputy Commissioner ke Ribhoi u Abhilash Baranwar ula aibor ya baro ki Block Development Officer ban pensuk ya ke jingyo ya ki sernot kha bat sernot yap syaki nongshong shnong. U Baranwar ula pentip bahapo kani ke jing temu ki nongshong shnong kim dan kamshu ban let chan nongpo bat kila ban yo ya ka hukum na ki BDO baper bat nangta kila ban let sha PHC ni CHC ban yo ki kot kisla. Ya kani la le kat kum ki kendon jong ka an penrung kerteng ya ka jingkha bat jingyap Syahjar khandai spa hanrup khandai Central Act ka bakhat pra jong usnem Syahjar khandai spa hanrup ho. Bat ki kendon jong ka Meghalaya Registration of Birth and Death Syahjar khandai spa khandai. So we have taken this a step because we want to bring administration closer to people. We want to make administration as much accessible to them as possible, so that they do not have to come to Nongpo altogether. People will not have to come from Mohati, Umsning, faraway places, all the way to Nongpo to get these orders. They can go to their respective block offices and get this done. I'm not aware whether it is happening in other parts of the Meghalaya or not. But as far as I know, in other districts probably it is being done from the district only.
Ka jela Meghalaya kalaya snok tilang ha ke jing rakhi ya ke jing dap ship house nem jong ka pradhan mantri mudra yojana ka balong ka jing pen kubor ya ki karkhana red bat ki baret do ha keri la play ya ka da menteri rang ba do keri Narendra Modi ha ka pratarik uyayong jong usnem arhajar khatsan ka PMMY kadang beteng bandon ka benta ka bokongsan ha ka penroy ya ki kamret kamria bat ban penki ya ka jing ya lenti jong ka judgment riu sha kalawai ka bakham ya rangkat bat ka bakham roy Hagani ka jing dap shipos nem bun kinong yo jing mentoy na ka West Garo Hills dadengre kile sam ya ka jing shem jongki u FOS ka SBI ka dadengre u P.CH moment ulakdo barnado ba ularung ha uno pra jong usnem arajar arpulai uloyo I ya ka jingkio ka bakraw ha ka rukom airam ha ka ba kot kisla la pendap hapo shibenai मुद्रा योजना से 4 लाख रुपया लोन मिला है दुकान के लिए और मुझे उस पैसे से बहुत मदद भी हो रहा है और मेंटेनेंस भी हो रहा है Ki Patba Garo ki basyong basa hakap kaput ka Meghalaya bat Assam kentop ya ki bahap hapo kan Nongston CNRD Block West Khasi Hills kila penpau baki kwa ban nebet ha Meghalaya da ka bakentu ya ki sorkar jong baro arteli ke jela baken penbet no ya uput usam ya gani ke jing sngow la penpau ha ka jing elang ka balalong ha yeng dorbar jong ka snong umthli ka badon ha ka than kirshai ka bahap ru hapo kas langpi sector u rangba snong ka snong umthli u Green Star G moment ula banjur ba omtang ka umthli Henry wat kattu ka nitli ki snong garo ki badon hakithan ba marjan ki kwa ban ne Meghalaya shisin belapen bet ya uput usam Dengan cenga border isu cenga border bangga mandirang au ni gemen sekang geba malang konar dendang songrang ni gemen diklar ka angha daripada ya cenga sikem pesto cenga ka ini gemen singgo bani gemen ka jenga cham ja cenga leng lapis toro ka wa tahu singgo bani gemen ya border isu don cipinga dan ni gemen cenga masija ini gemen ya rakot kali kayon pacina cenga Nis Ibasar, CM Konrad Shamaho, Mula Kata Lemka. Ka District Child Protection Unit jong ka Eastern West Khasi Hills District Mairang hene kasngi kala penlong ya ka program pinsngu tho ka ba penlet jingmut ha ka bayday bat ka jingya da ya ka shong kha khenna bat ya ka anya da ya khenna na ki kamle be ijot Pokso Act arhajar khat ar Kani ka program ka thumu ban hikai ya ki nong yashim benta halor ki mat ki bayday bat ka jingya da ya ki khenna khamtam e ya ka jingshong kha khenna bat ya ki jingya da kat kum ka Pokso Act Hagani ka sngi la don lang ki riu shampang na District Medical and Health Office District Hub for Empowerment of Women bat ka tanat pulit ban ay ya ki jingpen syai ki ba kordor EP Milim Umlong na ka DMHO ibala batay halor ka jingkta jong ka jingshong kha khenna kat ba ka wei ka pulit officer kentay na may rang ka kong bi nongrang kalapan pau ya ki kendon ki badon hapo ka Pokso Act Shongkha kena, ne kata shongkha kena, keba ketum kali ke air kecil marriage act kerta kebagi kilabu yang di Shinrang dan shongkha kedai banifok, nabu banifok yang balak lo, balak bit banifok kedai 21 years dan kedai 18 years. Di nada ilu kiba banifok yang di kena di isyur badan pok kata U MLA berem ka Ramrai Jerngam uba Kimfa Sydney Marbanyang lembat ukpa jong upol liong kila syak keno bakila siat suloi halau ksau ya uwe unong shong shnong jong ka West Khasi Hills uba Rajiv Maunai bat ban wiangding ya ki kattu kat ne ki yeng jong ki nongrep kini ki yeng ki dei jong ki bahayeng uba Maunai kat kum ka jingya thu da ki nong sakhi la ong ba upol ula siat ya uba Rajiv ubala pet karat syapo klau namar ka jingting kumju ki bahayeng jong uba Maunai ki la pet lang syaklau te kumta la ujo da ka FIR ha Nongston Police Station bat la register case halor ka ni ka jingja
Kawai ka kali bolero kala lihat ha ka tliu ka bahe jong ka project Smart Road ka bampat lala bandep ka bayat lingba ka PCI Shaka Office Forest ka badon halo Lachumia. Kani ka benta jong ka surok kala kelalong ka jing ka bakraw ye kinong let nong wan bat kinong tray office ha ka tay ka tan. Ka jing sngosi jong ki patba ka nangkiw halor ka jing bam shimkia de ki bor badai kmi ya ka ni ka project bat ka jing kali kami mano ban shim ya ka jingkit kli lada ka ja ka no ka jing ja ka bas sngosi tang na ka daw jong ka jing bam shimkia ya ka ni ka project. Komisi benta ban kentiu ya ka jingele kai ranar ni weightlifting ha ka jilla ka Ribhoi Weightlifting Association kala long balapen kre ban penlong ya ka Meghalaya Invitation Weightlifting Tournament. Kini ka jingele kai ka ban ne ars ngi lenter ha rengkat ka jinges nok tilang bat ka Meghalaya Weightlifting Association ka long ka jing ailat na ka benta ki nong yele kai shenrang bat kentai ban pen I ya ka sap ka phong ka bakidon bat ban ya khun ki kardan ki bakham he. Hagani ka lempung on sa donru ya ka jing ai jing hikai na ka benta ki nong sha hikai baki coach ki badon ya ka jing temu ban tip company halor ka jingele kai ranar. San Petra berjumpa, baik yang dekat company provide support media. Dan kondo ban tenkiu yang dapat lifting apa, rekasi jongi apa, caru support karwo ban tenkiu yang tak dapat lifting. Kini kita menurun tenkiu menurun kita gitar, ibang rak ki coach, ban ai ki kom praktis menurut dia ki kenarit, ya ki bakal nangbiang darta. Ing ai ki play bagi lawan konser, di melawan terus ni, ilapo apa, ipo ini sampai je, iwan dari. Dengan ai kibli ba in sim ba I ra jet nang kong yang in apa Ribhoi mangila kai kan ga weightlifting nang ba nang ning sa separate sabaro mai karikasi Ka LP School Sports Meet ka Bashipho hasor nongston kala nang jam shaprang hamadan NDSA palap khan rutli ki school kila shimbenta hakane ka lempung. La pen ipo ipeng ya ka sniple da ki jingrai ki jingshat ka jingyat march pass bat ka jingra ya ka dong musa. Ha ka ni ka lempung lasdang da ka jingyakop mare ka bashispa mitar ha ka bala risa da ki nong petkai. Haba ajing kren ha ka ni ka sngi kum ka kongsan ka district sports officer Jongka West Khasi Hills district ka kong balarinas im la penslur ya ki samla pule bane shimenta shitham ha ka jingyele kai da ka pen kesan ya ka benta ba kongsan Jongka ha ka pen roy ya ka jinglong renti ka jingye trelang kum ka kenhon bat ka jingem ka bakot bakhia ha padeng ki kenna. Yang bagi dong lang ang Singapore, yang bagi nyo ang sakilang, yang kani ka sports meet ka jong bi. Ho ni so pro ba kalayat ng tala shipong slim. Kani ka jing train shitong ka jong ki members jong ni da LP School Sports Meet Town Committee. Palat Chispa Safulai ngut ki kena school kile shimenta ha ka lempung inter school badminton championship arhajar arpusan ka bakat pra ha kyang nangba Indo Stadium ha dong mi sngi. Baro ki jingele kai ki don Chispa khat santeli ha ka kerdan yele kai ki bahapo khat lai snem hapo khat san snem bat hapo khat new snem karata na ka benta ka single but doubles. Ka bapen I ya ki sap ka phong jong baro ki nong yele kai shenrang bat ki kentai. Ya gani galempung laple da President Jongka West Jaintia District Badminton Association uba di perbot bat lakentu ya ki nong shembenta ban pen I ya ki sap yele kai ke babha. I wish all the participants the very best. So I hereby declare that the 18th Inter-School Badminton Tournament conducted by Western Districts Badminton Association hereby open. Mentang ini pet ya ke jinglong jingman kesun meneng hatura. Ka jing kriat kalong arpuar degree Celsius, bat ka jing shit kalong laipulai degree Celsius. Ka jing sngem ka hau-hau mentah ke sngi kalong saupusan na ke shispa. Haba pai pat shanong ba shilong ka jing kriat kalong khatsan point iwe degree Celsius, bat ka jing shit kalong arpulai point R degree Celsius. Ka jing sngem ka hau-hau mentah ke sngi kalong shispa na ke shispa.
Kat bahajo waipat ke jing kriat kalong katnyo degree Celsius, bat ke jing shit kalong 40 degree Celsius, bat ke jing sngam ka hau mentah ke sengi kalong nyo puar na ke shispa. Kasun meneng hatura jowai bat shalong kalaban pudon ke jing hap slap hakikat tu kat ni kijaka. Shuaban poi syakabakut jong ketup kubor ngini pet biang saksisin yakimat bakongsan. Persya ke Awaken India Movement halor ke jingrung kerteng adhar ha Shillong ya sok lang UMLA ke North Shillong uba Adelbert Nongrom ha ke jingeki Persya. Penmenang Deputy Commissioner ke Ribhoi Abilash Baranwar ya ke senjam ke bakrau ban pensuk ya ke jing ai sernot snika bat sngiap na ke benta ki nong shong shnong. Rakhir ke Meghalaya ya ke jingdap Shipholsnem jong ke Pradhan Mantri Mudra Yojana kiu syaprang halor ke Rukom Airam. Bat Yashim menta palat Chispa sapulai ngut ki kena ha ke Inter-School Badminton Championship Arhajar Arpusan ke Bakat Pra ha kiang nangba Indo Stadium ke Hadong Misni. Ti paralok atu ngila poi syaka bakut jong ketup kubor jongi menta ke janmit hadu bangin de syam yang wat pila syai kesni kublai pi baro.